Kasor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ngirsiam sedon baik dah keserai kebangin nombu por lanu ngin perkut kat bak long ya kata kan deh tak hadu bangin dayo olor iya ka bisa kepadang sak jami pi mencur rati ki mencur Ki Asha hagani gajalla ki bidan hapo kshatri jong kami gelaya Asha Workers Union klepen pau ke ngokya namar ba ke sorkar pedeng ke klem pelat ya tulop jong ki mentalah nyu benai kata nadu benai jemang hadu menta de tulop ke badai banyo na ke sorkar jelapan kleyo lut baro bat ke besa kelong satang na ke bha ke sorkar pedeng ka presiden jong ki Asha ke kong merajun mersing keliat ho bakata kah nyu benai ke besa kretang hangni harilum khasi jaintya hindri harilum garole dan ki ba omyo mentala sisnem kala itu ba klayo banyakran ba ki bor penya jong di HS ba lakular haki ban plat no hapo ka khandai trik mentau benai kla berngam balada kimyo yakin ka pisa hapo ka khandai trik kin pelong ka jingaki da ka basange trekam kadau kebangi pelong ya kene ke meeting kalong hadin ke jing sya aban balabun benai ya ka pisa jongki Asha ho aja ka bayadi kene ke pisa jongki Asha ka don arbenta kawi kawan na kaliang jong ka state government ka badai ka fixed incentive bat kawi pat ka badai na kaliang jong ka central government te ha ka bayadi bat ka state government ni ka pisa ka bamenta kalong regular ki Asha ki yolut baro rei ha ka bayadi bat ka central government pan ki Asha ki kamyo asyu ya ka tulop jongki la ki insentif mo ki insentif ke jongki ka badai nadu ubenai me jong mentau snem ar hajar husan kata ka ditang ki jaka jong kari kasi anjan dia bat kata kala long kumbah nyu benai baki Asha ki klem yo bisa Henry ha ka biadi bat ki garu kad kum ki jing ya ki jongi bangin keli sha ki bapli ki Asha jong ka garu especially kum syapo ampati ke ka bangi lap kalong ba ki Asha ki klemyo ya ka pisa mental asis nam tam ti ki Asha ho kidai ki breu ki badon shisha ka mensim ban ya trai na ka benta ki pajba ban shakri ki pajba ha ki dong ki than ki bama ki don Henry klem ka pisa ki bapli ki Asha ro ki nomla bantrai lada kadai ke jing trai lada kadai ke jing sa akut ke batang shi banai ar banai lai banai na kaliang jong ki Asha kim pat ut hi bapli hadu kata ke Aisha ashitom Henry menta kala shi teng snem kala tam namar kala don hadu nyo banai ti ka meeting ke bangilong menta ka singi ngila yo bania kran kumnongin le namar banna kaliang jong kami kelia Asha Workers Union hi nadu kalai phau tarik jong October ngila de pha ka shithi sha mission director bangi pan ya kene ka pisa jong ki Asha namar ki Asha ki ladon kammo habangi trengi ku abaja ka bainong klem bainong tanam don ki batrai lada ide barir ro tena kaliang jongi ngila ai deadline ya mission director bo un siu no ya ka pisa jong ki Asha ha po ka khat santarik jong November ti hadin pade ngiyo pat ya ka reply na mission director da ka ba uang ba phil sobha banesha ban up sabab kumba kato kat nepot nama ba ka sistem kadang ya ngile ra ka sistem ka batamai man siu ya ka pisa ti ong kan kham shim por khandian ti ita ijingesha ila nang ya bet kat hadu menta ka singi ka bangi alum langkum ni hiki Asha jong ka state gi barok kawai dia mene pat leng bana ka phone call ngila ayo ban phone sa head office mo sa po DHS ngi keli te na kaliang ka jongki ki ong pat ngin persang ban clear ya kane ka pisa ha ka khat khandai tering jong udi samba menta usnem te na kaliang jong kami galia Asha Workers hi ngila rai bangin up ya kata ka pisa tat hadu ka khat khandai tarik jong udi samba bat lada ka pisa kampat kampoi hapo ka khat khandai tarik jong udi samba na ka yeng jong kami galia Asha Workers Union hi ngila shim ya kerai bangin sange bantrai kam tat hadu ba ka sarkar kanda si ulut ya ka pisa ha ka banung kong ngi hapan ngen nama bangim tip kata ke sistem kaya kuno nakapor ngi phone ngi kli ki ong bangi pha ki expert na silong ban let support Delhi ban check ya kata te ngi la sunget ki banai ki la ayat na woi banai sa woi banai ti hadin kum tu pada ngi yo jeng tip namar kini ki AF ru ki dei ha kaju ka thup ki hap lang bat ki Asha lada kata ke sistem ka thut ha ka bayade bat ki Asha how come sa ka bayade bat ki AF ka claim thun namar ba ki AF ki yo bat ya ka tulok ka choki